KTC TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka Myntri Rangbah jong ka West Bengal, ka Mamata Banerjee, kaba dei ruh ka kyrtong jong ka Trinamool Congress na Bhabanipur, ka la kyntu ïa ki counting agent bad ïa ki kyrtong ka TMC baroh ba kim pat dei ban phet na ki jaka ñiew vote. Ka la kynnoh ba kane ka dei ka plan jong ka BJP ba kan pyni ba la lam khmat ma ka. Ka Mamata ka la ong ba ka BJP ka la pynsangeh ïa ka jingñiew vote ha kiba bun bha ki jaka bad kiba bun bha ki EVM, ki pyni ïa ka result ka bym ïahap bad ka jingpoi ki nongthep vote. Ka la ong ba ka don ka jingleh tuh kaba shyrkhei bha ïa ka TMC, haba ka BJP ka la pyndonkam bakla lut ïa ki bor pahara jong ka sorkar pdeng. Ka Banerjee ka la kam ba haduh mynta ruh ka TMC ka la tam palat 100 tylli ki constituency, hynrei ym shym la pyni paidbah satia ïa kata, hynrei ki la pyni da kiei kiei kiba bakla. Ka la kynnoh ba ka Election Commission ka trei katkum ka jingpynïaid jong ka BJP, bad ki bor pahara jong sorkar pdeng ruh ki don bad ka BJP, bad wat ki pulit ka West Bengal ruh ka ong ba ki don sha ka liang ka BJP. Ka la ai mynsiem ïa ki nongtrei ka TMC ba kim dei satia ban rit mynsiem, namar shuwa ban sep ka sngi kin sa jop ma ki ïa ka election bad kim dei satia ban tieng. সবাইকে নমস্কার জানিয়ে বলছি, প্লিজ দয়া করে কেউ কাউন্টিং এজেন্টরা এবং প্রার্থী ক্যান্ডিডেটরা, তারা ভোটিং এলাকা ছেড়ে আসবেন না। স্ট্রং রুমে যেখানে কাউন্টিং হচ্ছে, মানে সেন্টারে, সেখান ছেড়ে কেউ আসবেন না। এটা বিজেপির প্ল্যান। প্রথম দু তিন রাউন্ডে, আমি কালকে থেকেই বলছি যে ওদেরগুলো আগে দেখাবে, আমাদেরগুলো পরে দেখাবে। এবং অনেক জায়গায় দু তিন রাউন্ড কাউন্টিং করার পরে প্রায় 100টা জায়গায় কাউন্টিং বন্ধ করে রেখে দিয়েছে। এবং কল্যাণীতে ধরা পড়েছে সাতটা মেশিন, যেখানে কোনো মিল নেই। এটা total forcefully central ফোর্সকে দিয়ে চারিদিকে তৃণমূল কংগ্রেসের উপর অত্যাচার করছে, অফিস ভাঙছে, জোর করে দখল করছে। এসআইআর এর নামে আপনারা দেখেছেন ভোট লুট করেছে, যাতে যে সিটগুলো জিততে পারে। কিন্তু এখনও এমন 70টা সিট আছে, 100টা সিট আছে, যেগুলো আমরা এগিয়ে আছি, সেগুলো বলছে না। টোটালটাই মিথ্যে নিউজ খাওয়াচ্ছে। আগে ডিআইসিও এই খবরগুলো দিত, কিন্তু তাকে কালকে চেঞ্জ করে দেওয়া হয়েছে। টোটালটা ইলেকশন কমিশন নিজের ইচ্ছে মতো খেলছে এবং সাথে কেন্দ্রীয় বাহিনীকে নিয়ে। এবং আমাদের পুলিশরা টোটাল মাথা নত করে কেন্দ্রীয় বাহিনীর আন্ডারে কাজ করছে। সুতরাং আমি সব আমাদের কাউন্টিং এজেন্টদের, আমাদের সমস্ত পার্টির কর্মীদের বলবো, অত মন খারাপ করার কারণ নেই। আমি বলেছিলাম সূর্যাস্তর পরে আপনারা জিতবেন। তিন রাউন্ড, চার রাউন্ড কাউন্ট হলেও এটা 14 রাউন্ড থেকে 18 রাউন্ড কাউন্ট হয়, তখন আপনারা জিতবেন। Wait and C, watch. আমরা সবাই আপনাদের সাথে আছি, আপনারা কেউ ভয় পাবেন না, নিশ্চিন্তে থাকুন। আমরা বাঘের বাচ্চার মতো লড়াই করে যাব। Angni ku·sik A·chikku, angni A·chik ong·aniko mesoka. Ong haba ka ktien ka im, ka jaitbynriew ka im. Ka la don kata ka Meghalaya Language Act naduh u snem 2005. Kumban pynshisha noh kein ba myn ha kane ka 16 tarik jong u bnai Ïaïong, kaba mut mynta u April 2026, na ka jingpynbna officially ba la shim ïa ka ktien Khasi ka jong ngi, bad kumjuh ruh kita ki Garo, bad ka ktien Garo ruh la shim ïa ka kum kata ka official language. Nga sngewnguh, nga sngewburom ïa kane ka Khasi Authors Society bad ruh kumjuh ïa ka Achik Literary Society kiba submit ïa ka memorandum sha ka government. Departmentally nga khot meeting ma nga, ha kaba ngi shong ngi study naduh ka law department, naduh ka arts culture, na ki department kiba pher pher ngi ïa discuss. Nga ong to ngin thoh, ngin recommend sha ka cabinet ba ngin repeal noh ïa kato ka act kaba rim bad ngin warnah noh da kane kawei kaba thymmai, da kaba ngi ong Meghalaya Languages Act. Ym dei shuh Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Kam dei direct chang ba chik kuchi sina mana ule mongen nang bini wa aru interview ko ba chik kuchi na mana de mongen cha da bini wa tak chang ni. Ngi la kwah shisha ba ka ktien jong ngi kan ïoh noh ïa ka jingithuh ba pura. Bad khamtam eh kan rung ha ka kyrnit kaba pura. Hynrei Ka long pat de u mawjam uba nyngkong mynta ban shu ong noh ba Chief Minister jong ngi u la kubur ban ong ban ka ktien Khasi bad ka ktien Garo kan long noh kata ka ktien ba pura jong ka jylla.